na ingo yo blay yang ni ka pori ka bang yo pat ban pelet jimut na ka kten ga jong blay ba ka kten ga jong blay ko ong wat pen ku slai yala di na mar ka lam tang sha ka ban le snew ong ka kten ga jong blay wat pen ku slai ga jing em ga jong pi ya ga jing mut ga jing per khat ga jong pi ya ka donut ga jong pi wat pen ku slai ga jing em ga jong pi na mar kan lam tang sha ka ban le snew la da pi pulen kitab sam kal nong ba lai pen yo ga khot ba prab khandai ko ong kum nim to why no na ga jing bitar but ino no ya ga jing otshla wat pen ku slai yala di kalam tang sha kaban le snew na ba ya ki nong le snew on ot no henry kita ki ba up yo try kin yo kenti ya kari kan ne gdei ba ka kten ke jong blay ka don man pen singo pedeng jong a bu dong pi ka kten ke jong blay ka ong hang to why no na ka jing bitar but ino no ya ka jing ot shla why no na kita jing bitar ka jupi ino no ya kita jing ot shla ka jong pi wat pen ku slai ka man sem na mar ka lam tang sha ka ban le snew ang ka kten ke jong blay wat pen ku slai ya ka man sem ka jupi wat pen ku slai ka jing em ka jong pi na mar ka lam tang sha ka ban le snew don bon bhai ki breu ki ba ku slai ka jing em ka jong ki mat haba ki ku slai am usoi tan yo ban rung ka jing em ka jong ki ka pen ku slai ka man sem ki du thia du dem ka jing em ki ba don ka ram ka sha ki ba ki kun ki khti ka jong ki kin long ki kun ki khti ki ba ko ngu sneng kilong gi kun gi khti gi bakerni di drog si bakerni di kiat kum ta ter ki khuslai gi jing imur ki don bon bha gi briu ki ba khuslai ka khtin gi jong blai gong wat khuslai kam dei ka ba suk ban ong wat khuslai hen dei ka khtin gi jong blai gong wat khuslai haga jaka ka ba phi pin khuslai am pentep iki shau trai namar la da pi khuslai hala de am ki tu gi jing khuslai ki la ban ai phi de gi jing pang gi jing shitom gi jing im jo pi ki kel gi la ban kala de gi jing pang jing shitom pim nang bam pim nang di gi jing im jo pi teng don ru gi brio haba gi la khuslai balat gi jing im jo ki nam la shu ban te la kam gi jing im jo ki shim ya gi jing im gi jo ki da ka ba di da wai da ka ba phasi da ka ba penyap ya la de da gi bon gi ban da gi le gi jing im jo ki balai ga pelong ki ban le kum ta namar ba ki khuslai gi jing im gi jo ki ka khten gi jong blai ka la da ban ong lupa ba ka jing khuslai kan lam tang sha ka ban le snew ang ka khten gi jong blai ka jing khuslai te kan lam tang sha ka ban le snew henry la da pi pule na du khot ka ba khandai ko ong na ba ya gi nong le snew on ot no henry kita ki ba up yo try kin yo kenti ya kari ya gi nong le snew ang ka khten gi jong blai on ot no ladang ilong kita gi nong le snew ga jing em ga jong ab jong pi ladang gi kuslai gi le ga ba snew ga jing em ga jong pi on ot no ang ga khten ga jong blai handa kita gi ba shanya hau trai kita gi ba up hau trai ga khten ga jong blai ko ong hang tu kin yo kan ti ya kari kin yo kan ti ya kari gi ba up khmi ya ga jing pelaj ga jong trai gi ba shanya tang hau trai gi ba it hau trai ya ga gi jing e ga jong ki gi jing kuslai ga jong ki ga jing em ga jong ki kin yo kan te gari de na mar kata wanom sha ba ga jing kuslai kan te song ga jing im ga jopi wanom sha ba ga jing kuslai kan ban ga jing im jopi wanom sha ba ga jing kuslai kan yo jaka ga do not ga jong pi ba ga jing im jopi kan nom sha lam bakla ha ga ban le snew namar lada kan ga jing kuslai ga don ga jing im jopi phim nang ban shakriu blai ga ta ga de ban kong mar ga jing mat ga jing perkhat ga jong pi gi shak ta do bom man phim la ban shakri lai loi phila ban don kamet ga jong pi ha ga jing shakri handai ga jing mat jing perkhat jong pi kan nom don kata ka dei jing khuslai phila bandon na gino gi jaka kerpang gi jaka ba kemen ba yas ngobha hendra ba phidon gi jing khuslai ka long thik ko ba phi rumah dei namar kata wanam sha ba gi jing khuslai kan te kan khum gi jing imu jopi namar ka penjot ya gi jing imu jopi kan ya lam sha ka ba snew ang ga khten gi jong blai tang sha ka ban le snew ya ka ban penjot ya gi jing im dei namar kata wanam sha ba gi jing khuslai kan te gi jing imu jopi hendra shanya hau tra IT hau tra ya jing em jopi pentep hau tra ya kita jing kuslai jopi ya kita jing jopi mau try un penlat ya ke ba pinyo ban shakri la lu yo try ban le kemen hau try la kolong ha kono kono benta ga jing em jopi namar la da ka don ga jing pang jong ga jing kuslai ga jing em jopi kanam long ga jing em ka basuk kanam long ga jing em ka bas ngau kemen ga jing em jopi pidap hapdeng jong jing khuslai pidap hapdeng jong jing leng a ga jing pisa ga jing im jopi de na mar kata la don pedeng jong pi ba shate a ga jing khuslai ga jing im jopi pentep iki shok trai bo trai un yo ban pelaj na bata ga jing im ga jopi trai un yo ga borom trai un ga khui pi amen